Sohïong menurut Sohïong Pak. Ada. Ya kan? Ya. Saya tulis mal. Halo bak keruan pila ban batai lemngi ka hanu kom kata ka jingja to ka desi sha ka jing khlad no jing ba HDR ling do kumbang ila deban peni ho adin bangila nalapo yang ni po hospital yo penyekran beki bayeng beki persa lala ban pensisa bagani ke kubur kade ka basisa bat ba HDR bolong kurtong dong ke UDP penyekun ye kene ke election ka ban selong kene ka penyo terek ula khlad no adin jong ka jingkiet kensan ke sadem ke jong bat hadin ba ila ut ba kadon ka jingpang ka jing duna ka jing persat pensim ti kata gade khapor bai dangdon hapo ka jingelang angthi hapo mamaram bat indala dep ban keren kumba sikenta te ki la pentip chalo kijong ki bayeng hadin nang ta kila wanielam no ye sene Bethany hospital hakapor kumba arsteng parhadin kata la kit sya ketika mala ka bahajong do jong kani ka Bethany hospital kani ka mala ka berim pat lawan ki doktor na do doktor mai beri baju sumaria doktor ya ba HDR lindo pat enda la rano pat chai siu boong ba kata ka jingkiet jong sedem kelanang suki ba kata jingrit sim ke jong iru kelanang suki pat day hadin pat kato kanepor kata ka por janbiet la pentip no ba HDR la khlad no na kani slapatai hatu pikili ne am pada ba hatu kani ka jingpang i ka don am ka jingpang na du mun swa iju don ka jingpang re ki baju ut ba kumai yetho ki bayeng ki ong ba kinamut ba kade ka gastric te hindre ban ong bo don to heart problem te kimshimla pentip kanir kalong ka jing pentip ba ya ka met ka jong ba HDR kin rano hi minta sa sipang arpang na kani ka hospital namar kim ko ban bu islam kani ka jaka namar na kadaw ba upaj ba ulan nang wan tu kani ka jaka bat kala ban kham dang pin klumar jingmut pat ikinong tre kani ka hospital tan kaliang ki bhayeng asem kinong ilam ki ba khamat jong ka UDP by day nang thina po Sohïong kilarai ba kin kit no ya ka met ka jong i minta hi na kani ka hospital. The mismanagement of sports facilities in Meghalaya is costing the future of our youth dearly. They are lagging behind due to lack of proper training facilities. Is this the Meghalaya we want for our youth? It's time to speak up about the issues that are hampering Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi Ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, corruption-free Meghalaya, by bringing in new transparency law against corruption with total transparency in all state government dealing. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka Meghalaya TMC kawan ra shapi ya ka mai kan anda ka TMC kan thau sarkar ka Meghalaya TMC kan penmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinem manwan barkum juru ban ajingera pisa ka belong 1000 dikasi benai kata khat 1000 dikasi sinem ka barok ki samla ki bampat dan ni ka kam ka jam hakane ka ap nyau trek urumphang John ya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC